Kat badang yat ke dorbar senrai jong ajelah yung dorbar thoan ban yathir yathan ya ki babun kiman. Kit khot jong aseng Riboy Youth Developmental and Social Organization. Lengba jong General Secretary uba Kerbok Malay, haka jingidon lang jong Assistant General Secretary uba Givinson Lingkring, kilapha dak jingdawa sya ki sangut ki nong mikhamat paiba jong athem Riboy District, bakin keren halor ka jingdulan ba khakha haborok wei district, kabala longru wat hanong ba jong district hanong por. Nalor ki babun ba ke jingduna ki badang don kam ban kentiu, kene ke jinglip lai ki ba khakha, kadi ka wei ni ke jinge jong paiba athem Riboy District. Uba Kerbok Malay Wadiu General Secretary jong ketika seng ulong ba nalor ka jing penmi boarding jong jela ka dinampok kanek district kat bagi pat ba jong district kim syam layo ya ka jing ai jing sekri ke babiang na kene ka tanat trikam jong sarkar bat kala kala long penban ka wei ni ka jing e jong district ka bagi pat ba ki haimat hadu kene kising ki bamentah Susu teu nong ilam ulong ru ba ka jing don kam jong ka nong po substation ya ka shispa live RKV kelalong ka bakirki e namar ki nong pedon kam kilanang bun kat badang me kisngi kajing duna jong kinong tri ha kene katanat trikam ru kala dei ka wei ni kajing e jong kene katanat trikam jong sarkar namar kumba kalong ki nong tri ki belak klat no lada ki bun snem ki balak palat da ki pongon henry om syampat lathung da ki wei banwan tri bujli hak jaka jong ki tek belak klat no ong teu nong ilam halor kini kajing e ki bede bat kene katanat sam boarding jong jela uteu nong ilam jong seng RBY DSO uladawa nagi sangut ki MLA bagi ban ra ye kene kemat jinge keren ha kene ke dorbar senrai ke badang yai mentah I nagaliang jong ga RBY DSO I pa kene ka keruak ka kebor ka kujuk ka porong I kerpan ya di dong mi khamat badon borom jengi di badon sangut hapo them Riboy ka I ke jengi I kerpan api lor ka sur ka jike ka ba nagaliang upai ba jong ka dong ka than jengi ulaman mantasi kata da ki peu snem I kerpan api ba pin krem hapo kene ka session ka badang don menta ba pin pen powi kene jing e ka ba nagaliang jong dong ka than ka ba pi mi khaman ba grand shap sorka yakini jing e jong dong ka than jing ka bide ba kalai jing dim kam ka ba khong santang ka ba khaman ka ba nagaliang jong ka them Riboy bro ka wei hi dim kam ka de halor ka jing wonra no ya ka 132 kV substation ka bala dong kam ki e apo jong ka nompo ka bide ka headquarter jong ka Riboy district langba la ka jing don ka jong ka sawan yarap ya ki jing e ki ba ki chnong ki substation ki badan marjan bat ka district headquarter kanam don shu ka jing thut abide bat kalai te nanta ki area ki ba ki manadon kam shu ban penpoi ya ki substation kamtam le ki don ki area ki ba hadu menta ila don kam ya ka 33 kV ndrei hadu mata ki dak install ya ke 11 kg kum cha ki than di western Riboy ka umden area ka umsong numbri area ini ki dang penkam hadu mata ki 11 kV dan reyang itu ki area la dan kami ki benbu na daka 33 kV ke kumbo kalau menta la dang in pai cha western Riboy I hadu mata kum ke jingtip ke jongi ilam ba menta ke jingpetre ya ka 33 kV kadang yai ka barat nadu apomer terter chadu umsong te nanta adang in pai pede ki jing e kaba nagaliang ki nong tre jong MSB abang ile kendu iki ile thu ya jing e ban nagaliang ke jongi isnya pau sha concern minister ba kumjur sha ka department ba nagaliang jingi sabu ta kene ke jingcho sapi ba pintip ya jing e kaba nagaliang jong ki nong tre jing pi ki kendu kaba nagaliang jing iru ke ut ta hadu mentang kumbang itip ba kapor supply kawan pun support apa kawan lengba nampok stage 3 kabade ka 33 kV substation kaba kentuk lang nadu kam sning nanta ka jentro nanta ka 0 point ini ki substation ki bawan nandu nanti ka pun sangat tu nampak kadang kumbasan pau kilometer ka jingjingai ha jingai ti jong ti power line ka jingi kendu ka manang liang kinong tre jong kam SCB ki bi kendu hado matahi ki lamp ba namar ba ha ka jingai ti ki habiai lumba lagi klau ki berben bat kemjuro itu ki jaka ki subdivision ki bidan tu kilong kimpalong updated hado matahi lamp ba
idol atli ke substation ki bahang ki hapan upgrade na namar pun begelong mata ki don hapo 0 point bat musning area hagi tu ki jeka hi hadu mata ke padan ki briu ki ba apa hang tu dah ka tam le ka por lior ka por slam nang ta ka por min men ka jingcar bahaya ki ban lek pun khoi la ne ban ya kana kana jing ka banagal yang jengki kiman hang tu ki por ka sindi ban ta jengki ban lek ki ya ka kam de lo kene ka ngriu banagal yang jingi ndang lawat nya bahaya ke jing ya ka jing du no kalai ka bakha hapo gani ke temri boy jingi ka de halor kene ngriu ban idan ro ka jing sebeniau bahajing syahi ya kane ka por lain apni ya kan apo riboy Henry hadu mata na ku peus nam ka temri boy hi ka iman bat ka yai ot hadu mata ya ka jing du lai ka ba kha ka ba ta nya ka kamai ka gaji kamtam le ya ki khna pule ki bradon po ka jing pule ka jongki de halor kini kinurem ba na galiang jing hi ki sem ya ka jing kitkia bat ka jing kle na mata ka jing jong ka dong ka than ka jingi pan ki sebu do da jing tho ada ka department hi kam le nang lian jingi kle ru ai da ka PIL support jong ka god langta nang lian jingi hi in ai ru ka jing snok tilang bat ki paida lagi dengkam ha kanu kanu kapor amar bakum bagitip hadu mata kamen powar le ka baduna ba po ka temri boy ka jingi ngimtip na ngai ga daw amar ya ki balaya nadu si peus ne manchwa kat ku jingtip ka jongi ka bangi yo kubor nang ne nang tai bangi lang banda ki peu ngon ki balaya ba ki peus ne manchwa hadu mata sem la tu bujli ki wat ya ki contractual ajisha kat bagi pala bu ya ki permanent post ajisha ki lade ban agi contractual Henry hadu mata hilang ka kamen puwa ka nama de halor kata nurem ba nagaliang jong ka ECL kamat ya gini jing de halor kata nurem ba nagaliang jingki ki kerpat ru ingi ba ngini aplan na bata ka jing ka jongki hono ngitip ba ngisu tu ya ka jing kam jong ba nagaliang jingki ru kitip ki jing dona ka jongki Henry namar ka jing bom chimkia na ka department ki concern department ki BDP don ke jingkit kali ban buru ke semua ke bakrau ya ki company kila ban man dak dikror dengka bali ke jing jong ke ri berkejai bener pada kim don ke jingkit kali de lor kata nurem na kalian jungi ada pimle na kalian jungi keloi ru kuat bu dak PL cepo jong ka haikot badon borong ke jongi bele ya ke jing kam ke jing jong ka dong ka than ke jingi tang na kalian jingi kadang de kubur syapi kinong ikmat badan borom jingi ba pinkren apo kena session ke badan benta berpempau yang jing jong kadang kathan ki jopi